Hadien ka jingïakynduh ïa uwei u rangbah na ka shnong Markasa, une u rangbah u la pynpaw ïa ki katto katne ki jingeh ha ka kam ri jingri, khamtam ha ka kam ri sniang. Kawei na ki daw kiba ha khmat eh kiba u ïakynduh ha kine ki sngi ka long ba um lah shuh ban pynïaïew ïa ki sniang ki jong u. U la ïathuh ba tang ki sniang kmie ki don haduh hynñiew tylli bad da ki phew tylli ki sniang khun. Bad u hap trei shitom ban pynbiang na ka bynta ka bam ka dih ïa ki. Kumta ka jinglut ka long kaba jur haduh katta katta, ha kaba um lah shuh ban pynmih ïa ka dor trai namar ba ka jingtad jong ka sniang ha kine ki sngi. U la pynpaw ruh ka jingbynñiaw da kaba ong, ha ka jingshisha lada ka sorkar ka kwah ïa ka ban thied ïa ki sniang ban sam sha ki paidbah, ka la dei ban wad nyngkong na ki nongri sniang napoh ka jylla lajong pynban ka la wanrah bad ka la leit thied pynban na shabar ka jylla. Kane ka la nang pynduhnong shuh shuh arshah ïa ki nongri jingri, khamtam ïa ki nongri sniang napoh ka jylla. To ngin ïa sngap mynta ïa ka jingïakren bad i. Kane ka dei ïa beit a jur ka ri ri sniang. Kynmar da en man kat mai bro kumei nyu kumei. Kawei ar ta kmie ka la ñiep um sa. La da ïa dei kiew na nai re. Tat ñiang khon lo. Chum sumar ñiep rat namar ar bnai ar bnai la dei pyrkhat kmie. Ñiep kmie en ñiew. Ñiew. Ya, tai nai ti awei sem en ar ta, nai en ar ta. Tau en ar. Ta tei ta en ñiang khon san ta. Ta tau ta en saw ta. Ñiang. Em ka chitom na ka da chitom salam re na ka chu mai be lut san ong. Ong thit, ong biam meng ong thit skop. Ta u nai u sem, mar bu nang chna man ta sem di lem nai. Ani rem di palat. Chu en chi ap re tre ar u simen namar ka ju ju. Mar nga la khai kai. Ani da la khlem kor u duna. Abu en man thot biri sa da tri ñiang khon mano mano mas nahan nin ha u bnai mat. Ïa lem te ïa kanan sniang. Tan la dei te lai kmie. Kan rei ne ki ka daw ïa kan rei bu terbu kan nai ka sorkar chi ka mun supply sniang la veterinary ki ilam bu da sniang di khar la siu. Kan bu sniang sai chi nai da thot rei. Ta ka wing eh. Ta ka mut. Tari mada ka da thot ïa u sniang sai kan bu ka wanrah ïa u sniang khar la siu thot sniang sai chi nai. Katno ta ki sem baroh phi la chna? 11, 12. Mane. Nga mut ngan rei 12 kmie. Kan ñiep ñiep. Te ngan shu nang pynheh ha ti tuban ha ti. Kam ka phone ha u. 96125460. 25, 25, 25 tin power. 25 tin power. Ta sa skop. Church nai. Mana? Sa ka dih thang.